Telong nakajingwan khang jangi nakaseng abede bat no tawajiyo kalong kum nevi akitu kisngi akini kibrai ba dep mo layakut bat u manager kum rafi wan hi dak mat lajong ni ai kadar kha u bang ai por kum ba si benai pon pun biang no ya ka tawar network sini setan jangi ndrai kat ba menta pala jandap ar benai kumla ban le ye te ka jing ut ki ba kebabon kumba filai dak mat lajong mene te nakaliang jungi kasing dan kam ban ki klik wede ba kan nevi kamar ngi kum kasing ni train na mentau ba babon balang la de kisem chiliang ne ki ko arliang ne ngiyeng mai akmat na menta ka bha kamiat di jangan ka than ba ka boro ai ka briu nyu trep hi te kan ka jing le juyo teng teng apa kumbalong li menta li kini ki benai bala dep wa sulemon pelat agitu ki por bengile kendo selong apa office jong jio sentar nang te po selong apo fair brigade u nakaliang manager o idau ba kajing thut kin uak tawar sanle selain jongi sawar mo ne sepensla kolong ke idau ba de naka dau jong jing ti surong ndai la mentala arbnai lai benai ngalai kumbangai jing tip nakaliang gaseng mo ngai jing tip nakaliang gaseng dekat lang ini ki prasipai bangi semba ngiyo jing tip na kitu ki khar company ba la kumba lai benai sau benai te kim tresu nakaban ta ka jing penthut prot slap he te ngakal ngok kan bau ne jio la kata benai begini ki surok lane ki company kim tre ko surok mo ki penthut chu te ka ai lane kita ki boyar ni te kabel mo kumba ai daw to ko sngi te na kaleng asengi mentangin rara ikut baik kumbangi la ipor si benai re mentale kat ba kat kumujinga keren le to sngi la long ba ajandap ar benai man dai mo ajandap ar benai man te na kaleng jungi nakasing jungi bansere na benta ka bha ba te takajing ajing seneng jongi khang talano mata kasngi barkane ro kawai ka warning na baro kitu ki tawar ki badan hang thain jongi awar penuslah he ba nado Vodafone Airtel berkuai ki badang mut banwan ro ada pimla ban penbiang kat kumujing dan kam ba kitu badang wan thumai ro dan kam banwan ada pimla ban penhun ko kumujing kwa ba mar barngi na kalang seng kwai toy ban penthut ngir ngidan la ka jong kam reng kwa ngitrei ngirung kana seng melayu ngipej ka jing bha jing miat jong ka than na menta ka jing bha jing miat jong ba jing bha jing miat hi babon balang habaro ka briu nyo trep te nakaliang kitu kita la ba pila khang mo betul ada don menu balek torti ada kaliang ka jong pin nakaliang ka seng ka jong pin la yu em na benta kitu ki jing khang jing yo tala la da dei ki nong tre jong ka jio company ne la da dei ki staff ang no mo ada ki staff la dei kino ki badai hakato ka benta jong to tawar ada kimyo kila ki bom la ne ki tet ne ki pin prayo to tala la da kimyo ka jingbit nangi ka seng tengi na ba nakalian jongi ngila ka bateng ngila ka bateng na benta hi ka seng te khamtam lai ngan ong yapi bon mata brio ngi bedon basim kabur tala dalap badasem ada kum kita ki brio ka basim kabu tengi nang lang seng ngila da bateng klem ka jing map nginteng hiro yano ru bangiya ya kanong rim ngobha na mata babon balang nginteng la dede meno ru ngiya be shikmat la dadon ni meno bapen pra ya kato jing khang tala jongi mena kasngi kede don meno bapen pra ne ban pom la ne ban tet itu tala ngi na kalyang jongi kum kaseng khamtam lai nga kum nong yalam jong ka HYC Riwarmi Circle mentale ku por la bon ba kinong kan tho abede bat ka HYC Riwarmi Circle man bal yu kala bak ina kalang ka HYC Riwarmi Circle ka nang keu haman laki por haman laki sngi ki beyaj bon ki khna ki kwai me trelang bat ngi te na kalang jonga hi kum nong yalam ngam ting ngam seret ra pada don meno bal tam ya kane ngi nyai de ka peting ban hilar ba